Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Ka Childline Jowai ya ka balapanyay da ka Giant Hills Development Society ka baday ka way na ka kanhun ka bajutray sitom ban pek bat banyarap yagi kena ki badang hapo khat prasnem karta ha ka nrew tarik ubnay naitung arjar arpo kalaraki ya ka lungko jong ka jingdap khandai snem pura ha ka jingyay lenti ban syakri ya ka imlang salang bat ka bha ka miat jong ki kena harilom Giantia barok ka way Hagjing yalang ka balalong ha Vincent Hall lombi sentu mi mentru balapanyay daw dukot jong ka Childline Jowai uba Army Biam la sakhi lang daw Bishop jong ka Jelaniam Jowai u Most Reverend Bishop Victor Lingdo u Director jong ka Giant Hills Development Society Reverend Father Manbha Pakem u Officer in Charge jong ka Apex Bank Giant Hills Region uba George Wanroy Biam bat kiway Lapan syong shit shushu ya gani kasngi daki jingruai bat ki jingshat balai shimenta daki dikot jong ka Childline Jowai bat Childline Clarion. Negara Hagen Foundation ni go nang persang bat ten shushu. Ni semua ipi latrai bat penang ten shushu. Mabalai ikna rekam hak cerita cerap kantan kat pas dan sepo. Mabalai nanu prehi ulari sumar kenare. Jisuri wan tu sakare kewan sebu bagian hengkesan. Nanu sarkar bagi tupai ini nanu kimlang salam. Kamtan ini kena kejuk mentara street part ai. Mau banyadai kenare banyadai na lum mengantar dek keba. Sultanan apilane dekat pangai play pi ngakin pop dengan pi. Nama play ni berpinteres tom. Piwat nanti piwat punya hanu banyadai kena berengkam hal kecil. Play punya KWP, I mengenai ke society jungi kan kiusapan, I mengenai ke China kan Islam, pandang mara yang kejumpa jungi apa yang kita jungi.
belai ubah don kat ngi ban man lagas ni ha ke jing ke jongi ai ku belai ru ye ki media ki ba don lang ban ngi borobor ki ba pen preng ya ki kam ki ba ka chai lan ka le man la ko por ai ku belai ke pang ya ki staff jong ka chai lan jowai ki ba men shua bat ki ba menta ki don shibon ki staff jungi ki ba trai hang ne men shua tidak ke jing kai lani kata ke experience ka ba ki yo nang ni bon na ki menta ki la long officer par ki la long ki hain ha ke iblang ka salang ye shai de kwai ban khot de ki ha kum ka ne ka sni bagi ke mau ya ke jing dap snem jong ka ne ka chai lain henry na ka daw jong ka ne ka khlam tingim la ban khot eki tele se ha go we pat ko por ila ban khot eki ru ha kum ka ne ka sni ban ni don ring ka ni ngai ko le ka pang ya I kong manda kini nong tu I badai I center coordinator jong ka Thailand West Jantia mai barangkat ka tim jong I kila trai shitom met abasni ha ka banyarap ya ki khna ha ne district ngai ko ru ya ki bor district ki ba ya tre rengkat bat ke Thailand nadu ki DC ki bamansua bamentaru kumju ya u SP ya ki department repair ke CWC social welfare department labor department health department education ki shelter homes ki ba hashnong bat ki way ki ba le tre rengkat ni ha ki ne ki snam ki baladan te ka jinga be arente ika bijam jungi ka dai ramar ka jinga don ki rengkat ki te do menta ki sni ka ne ka Thailand jowai kala yarap shiajar shispa sanposa wot ki khna ki bangat ha ki apot prepare kum ki baja lenti ki ba phet na ying ki ba sha le ben ki ba sha I ben lane lang ba ki jinga slok lane ki counseling bat ki ba sha le bor ki ba sha thambor ya ka hok chunki bat hagane ko por badon ne u COVID-19 hagane ki banai balader ka Thailand jowai kala kenare di ti jungka syaki ars pa ngot ki kena da kebayarap ki da ki jingbang te kum kane ke singi nga sing sorong ro ban ong le ban yet hu ba mensyam snem arajar ka kendai ESP berim jungi is lakador sim ila ai ka awat na ya ka Thailand na benta ke jingarap ke jongki ki polis ha ka batek lakam ya ki kam sniu persya ya ki kenare tenga ki bokit riam ya ke Thailand West Jantia bat kumju ke Thailand East Jantia ki ba hap hapo ke jingpe jong ka JHDS ba kinang trai ba kinang shikri ya ke imlang ka salam